Komisi Benta ban penpawi gejing sngolem ye kilanot ke balamat na gejing ya snam hapo ke jela Manipur bad ha kejuk kapor ban wer bad khodru ye gejing suk bakan wan phai biang ha Manipur kiriu nget ke balang Catholic Northern Diocese ha ke South Terik Naitung kila pelong de gejing ya rally ke bajai jai. Hakatika rally la sakhiru badaki hajar ngot ki pai pa ke belawan bane shimenta kentup nadu ki riu nyam ka balang Catholic ki khna school ki riu rangba ki longkemi ki samla bat ki we las dang ye kete jinya rally ka bajai jai na jan ka Indo Stadium Nongston bat ya ter ka sor Nongston bat penkut ru ha ka madan New Nongston bat beteng sa ka jingyalang balingkot bat ka jingdwai na ka benta ki pat ka Manipur. Chief Minister John Kamanipur Banwan la banwan ra ya gajing suk apdeng jong ne gajing ya kaja apdeng jong gajing janja choki pun jong Kamanipur barakowe mani niwan ban pertahan ne banong dora ya gajing suk ai bagani gajing im kajongi ki briu kalong ka bakordor hadu kata ai bakin sange ya gajing ya penyak gajing snam bat gajing khang ya kijing bisen ya kijaka maneplay. I appeal the Chief Minister of Manipur to bring peace to the state and to all the government of Manipur to bring peace to Manipur. Government ko para baro habangi pai syakane kacimja kumbangi osno kawat kajiya kaja kawan nakata kaba kin penrung ya imeke ha ka skill tribe kata kawai kadau kabar kalong ba nakalian jong ka sarkar kakwa bahkan pet ya ka forest lane kata ki jingdon ki plau dan penlong ya ka rilum henry haba pet ya kene kita ki jingdon kam lada ka don kata ka jiya kaja hapreng jong ki atli ki jadban reu lane ki tribe sapo jong Manipur ki methe bat ki kuki balai ken kamandra ya gajung penjot ya ki ying mane balai ken mandra ban penjot ya ki ying kisan hatu kadai kata kabenta na bandau ban ya kaja sis for away kaba laslo kia alor jong kane kachinja kabalaja akhir men para joni apo state Manipur balai ngisnokia nama kilatu ya kachin su iyang gatna bangi baro hande yuman wala dang imla pan koi baro hakane ke jaka henrei haman la ki parish hagi jaka bakar ila penlong ya kane kasni kachin duai na ko benta kachin su baru ikon Kristen jong kene ka dong ka than bat kene ka jela niam ba jong Nongston Diocese datran ya kene ban yo ya ke jingsut apo Manipur apo ka state Manipur ngisno kia hadu kata na tadaw jong ka jingja kene kenmen ki para jongi ki baladu ya ki yin Kristen ki baladu ya la ka jong ka jingin ki baladu ya la ki jong ki jaka ki puta batu baladu yang Kakun ki report napo state ba kakun bijing sisa ba don bijing wangshong suk balajia ba gantia Manipur ba don bijing ya thongbor ka wei ka jat ya ka wei pat ba bijing wangshong sinai akaba amin bijing ya kenat madu ka laiterin laime araja ar ulai Yadon ki ye kisem bat islang ki bala syak thangdu donru ya jing don jing em jogi ladu lut lani la syak tu bat syak punjot ki ying manenu wasak le bijot bat kan pra bat syak thang parat san ko hajar mut ki brew kim don su ka jaka shong jaka sa bat ki shem lanot ki don agi jakari paper apa kita koi ban letri menta hadu kane kasni sauterik Julai atau hendrik Julai sini kepala ya hendrik
Ompat don geno kecing yang penting ne jing kunyai. Maka lian jong kinang sensar. Parwan rano yang kecing put jong.